Namar bon ki beriu kila sakut shiteng lenti haki kali na kadau ko jingtua ki surok hais jantils ka kanhun ki samla na Kermen Foundations ki lahap manya de kjat hadu san kenta kata hapdeng lapbah ban poisi ke jaka basakut kitei ki pai ba halum shnong. Ketika kanhun kalayo ban sam ya ke marbam ka ombam omdi badru ki dawai syakitei ki nong leit nongwan basakut shiteng lenti hadu kapor khatui biji men nakaliang jong ka skret rika kanhun ka kong simi kong tiang kalai tho bakasin jam baka kanhun kala shim kam dei shu ka bothomai ba ki trei nakabanta ki para breu khamtam e ha ka khia ka shon bat ka jing e ki padon ha ka thain